Ban kan tiu ya kayok kakot ki Paidbah nong snong lingba ki Jaka Jngohkai Pyrthei kasnong dan Umsaitprah hari boy menta kasngi kalau Plie Paidbah no ya kawe ka Jaka Jngohkai Pyrthei bala ai kerteng ka river view ecotourism kabadan harut jongkawa umnyam ya kani ka Jaka Jngohkai Pyrthei lawan ban Plie Paidbah menta kasngi lau MDC ka umrai constituency uba RR Kharbuki kum ukongsan batla sakhilang ru da ka jingdon lang uba Robina shooting project in charge ka FXB India Suraksha uba kit borlang lingdo project coordinator ke FXB Umsaitprah uba pailan kurba rang bachnong ka dan Umsaitprah uba defender lamare chairman ka dor bachnong pelun dan Umsaitprah kiru rang ba bat ki Paidbah nong shnong haba penpau halor kene ga jingla ka shnong dan Umsaitprah bante ya kene ka Jaka Jngohkai Pyrthei kabadan hajan kawa umnyam kadai nakilat jingerap ki bawan na ke HDFC Bank lingba kata ka CSR balatip kum ke HDFC Parivatan nakaliang UMDC uba RR Kharbuki habakran hakane ka sngi kumukongsan ulapan pau ka mensim jong ka jingkemen ba kane ka shnong kala bante kane ka Jaka Jngohkai Pyrthei kabalong ka jingker khui ki Paidbah nong shnong bakinla ban kentiu ya ka yok akot jongki lingba ka jingwan poi jongki nongwan Jngohkai Pyrthei la kalong na ka jala ne na kiwe ki jala kum kata ka jing Plie ngin ya thap tilang baro kat banak le ba jing pernangin ya khap ri pon ne mo ya ka jingwan ha ka jingmut ka jing perhat jong phi kum ka executive committee jong ka dor bachnong Umsaitprah ban Plie ya ka ne ka eco parks hangne harut jong kawa umyam kasat kelong ka itnat omla ban len ngasnguthu bakan sakring hi yakinong wan Jngohkai Pyrthei ngintang su upload po YouTube dong bagi babun kin sakawa hi banwan page ya ka ne ka Jaka ka jongi hangne de kublai skedai ya ka jingi I jengai ka jong ban pen I Jaka Pyrthei ya ka jing itnat jong ka snong umden marbun sin ha ka jing long jong I kum ki breu ngim ju kham yo I ya ka dur bhabreu la jong ni sat yo I bai ya ka dur bhabreu jong ki we oh ki ko pa ka itnat bha po thang kharang suara ni la ya mare ngim yo I ka ne hari kane ka kham itnat ban ya ka tesa suara kini ke Jaka kadai hapo asyong dan Umsaitprah kemudian ha berembang CNRD block Pyrthei district te kini kadai ka asyong dan Umsaitprah kemudian ha road jong kadai ka wa umyam ko POE mentah te ka ni kadai ka ecotourism ka bangi penkerteng ya ka Umsaitprah river view ecotourism park Obat ya kini ngila sedang mentah senam arhajar arpulai di ha ka jing baitingka jong ka FXB Suraksha India bat ka jing asnok ti rengkat bat ka snong di limba ka jing tray rengkat bat ka snong ngila la ban penulong ya kini ka ecotourism park ka bangila ban yo I kumba kalong mentah si di po ka jing pe jikmi jong ka snong dan Umsaitprah kiba kwa banwan Jngohkai kum tu ngi don I entry fees iba arpo tengka no nam tai ki khlung ki khnam tu tingi palai ai tang kiba la chipho snam saneng tu ngi sim tang chipho tengka kemot arpo tengka ki rangba chipho tengka ki khlung tang jonga snong ni la penbyang ni ka Jaka sa ni le ki ni ki camp yo yang ke ni ka camping area te hang thi phila ban sa miet ingin sadon ro ki stay home ni parla ban le mentah aka second phase ni sa le ta tingi don kini ki cooking area yo I kini ki shed atali ne te kini ki cooking area mod phila ban booking ya ne te P1 si spangot P1 as spangot phila ban booking we area ne te mod phila ban shed hiang ne te nakliang jongi ngi la penbyang ya ka shed ya ki deng thang ya la penbyang ki kiu ki piang ni la penbyang don kam chu ban khuslai ban kit ban ra ban rong nakaliang jongi hi ka snong tingi kwa hi ban kentiu ya kayo kam yo jam po ka snong om dei tang bakan long ka Jaka Jngohkai re kan long lu ka Jaka ka ba kan permit pisah ban ai kam ai jam ki kon samla ki jongi
kum bagi tip hi kan ke Shnong dan Umsaitprah ni ki babon hi ki kinong rap kinong belah te kim dan kam dan jam ki bobit babiang ten rai limbah kan ne limbah ka jing trai stam ngin la pat ban penbit penbiang ya ki yo kam yo jam nang ta ki kon samla ki jungi ki long keme ki jungi ki badan kam wat ki rang ba ro kum jo